Te ïaroh ïa U Trai, kumba nga ong ïa phi, da nga sngew smat ban hikai ïa phi sha ban shet jingshet, ngan hikai ruh ban shet jingshet. Te mynta ka sngi ngin ïa shet da ka fish ball. Te nga la ai hangne saw dkhot ka dohkha kaba shu pdeng kumto, ym dei kaba heh than, ym dei kaba rit than, te nga la ai ka um shipela bad ka mluh bad u shynrai. Te phi la nang hi ban antad katno phi shait khleh ka mluh shynrai ha por ba phi khleh dohkha ne em. Te katto hi kein. Te shet ïa kane haduh ban da rngat kane ka um kein. Te saw dkhot ka dohkha, te une u phan ai uwei, leh kumno une u phan, phi phon shuwa kein. Te peit u la long kein, ngin ïa pynlip na ka gas. Te ngin ïa pied ïa ki shiah kein, ngin ïa pied ïa kine ki shiah. Kane ngi la dep ban jied ïa ka shiah. Te bad une u phan kein ngin ïa khleh lang, une ba ngi la dep ban phon mynne uwei. Te u dang kham eh khyndiat em. Te nga la shu khrud kein, da u la jem te shu ñion beit kumto da kato ka jingñion la long. Te ngin ai u piat uwei. Sa ai bad u rynsun. Nga ai saw shyieng u rynsun na ka bynta, saw shyieng u rynsun na bynta saw dkhot ka dohkha bad uwei u phan. Te ngi la dep ai shynrai mynne, ngim donkam shuh re ba ngin ai shynrai. Te kane ruh ym donkam hi re ban aïu, ban shet haduh ban da saw te. Ym dei re ban shet haduh ban da saw bha, namar ïa une ngi hap ban ïa khleh bad kane. Te une u sying. Te da phi nud ban bam sat phi lah ban ai soh mynsiem. Da phi kwah ban ai dhania ruh phi lah ban ai dhania. Don kiba sngewtynnat ban bam dhania. Don pat kibym sngewtynnat re ban ai dhania. Te ka shong ha la ka jingkwah kein, ba phi kwah ai ka jingsla dhania kein, ym dei dhania masala. Te une u dei u sohmrit powder. Te nga shet re haduh ban da nyngkong. Te mynne ngi la dep ai mluh ha katu ka dohkha. Te ha u phan namar ba nga khlem pat ai re, te ngan ai noh tang khyndiat tok ba kan ym blap. Te ai tang khyndiat na bynta utu u phan. Te sa tieng kumne kein. Wat ym pynheh re ka ding. Pynrit bha ka ding. Tieng bha, tieng beit kumne. Tieng bha em ïa kane. Haduh ban da shoh bha, kin shoh bha kito ki rynsun, ki sying, tu sohmrit tang ba. Kumba wat ym pynheh re ka ding. Phim donkam shuh re ban ai piat ba im. Namar ïa une u piat ha por phi sdieh, phi khlem sdieh re haduh ban da nyngkong. Sdieh tang da un bang kein. Te king bha kumba 2 minit, te sa pynbjah kein. Te king ha ka ding kaba rit kein, ha ka ding kaba rit 2 minit ei ei. Te phi peit thuh artat kein, ka la i biang ne em, ka la i shoh ne em. Te pynbjah ïa kane kein. Te lada phi la nud ban khlaiñ pyllun ha ka por ba dang khluit ruh ka long hi, te ïoh ba phi khluit pat te. Tang ba ha ka por ba khluit hi u pyllun bha te, te antad kein katba phi lah ban shah. Te ha ka por phi king, phi king beit ha ka ding kaba rit bha, te da phi king ha ka ding kaba rit kumba 2 minit, te phi sa khlaiñ pat pyllun pyllun kein ha ka por ba dang khluit hi, ba kan bit bha, khlaiñ kumto kein. Ym pynïang shuwa ka kti ba un long gul, ba un pyllun bha. Te nga la ai bad une u food color, une u rong orange, hapoh u corn flour kein. Phi lah ban antad katkum ka jingbun ka jingshet jong phi kein, phi shet katno ka jingbun kaba phi shet ïa uto u fish ball ne em. Te phi lah ban, aïu kein, phi lah ban khleh ïa une u corn flour khnang ban phin ïoh ban wieh ha une te. Te katkum ka jingbun kein, da u khyndiat te leh tang khyndiat, da u bun te ai kham bun kein. Te leh ha kane ka rukom ba un itynnad te uto u rong jong kane ka dohkha. Ha kein, king bha te da ïohi ba ka i long um than. Te da dang don corn flour sa ai biang. Te lada ym don ai da moida khyndiat. Te ngan ai da moida hangne khyndiat ba ka i ring ring than ta ba nga la lut u corn flour. Kein kumne kein ta ka ring ring than ruh ym long ruh kein. Te phin ai ha kata ka rukom ba kan ym long sngur than, lada sngur than ruh un ym bit re mune ba kan ym pra te kane ka fish ball. Te ngin ïa sdieh noh kein. Te phi sa wieh kumto kein hangne. Te phi la wieh. Nga pynngam ïa itu ka dohkha ha itu i corn flour ba la khleh um. Te ngi la ïa sdieh kumne. Phim donkam hi re ban shet slem. Namar ka dei ba la dep ih utai kumno. Sa kylla kein ïa kane. Te phi hap ban kylla kumto kein kumba nga la kylla. Phi ïa mu la i bang bha. Hapoh video kam da itynnad re, hangne ha ba shisha ka la itynnad bha u la i bang ruh. Te nga ngeit u bang hi ruh ngin sa ïa mad. Kylla shisien ruh phi lah ban kylla biang haduh ba un da itynnad bha. Te u la long, ngin ïa bam noh. Yummy, yummy. Best bha. Sa ïa shet. Sa pyrshang ban shet. Jingbang.